Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Thomas Pasa working president ka khnam mendak sngi ula therting AUEM ka KHADC uba Paul Soklet halor ka jingong jongmu bagi kredop hari bhai ki don tang lai tini uba Thomas ula penpau beban ong don tang lai tini ki kredop hapori bhai klai lambak lai ki pajba ule thu bakat kum ka RTI ba ula watching tip na ka KHADC ki kredop khrang khajna hari bhai kimshim don tang lai tili hindai ki don khat khandai tili Ulaong babaro ki kredop jong ka KHADC bekentup jong ka trade bat ka forest kidon baro lai pusantali kata ar pusantali jong ka tanat forest bat shipotali jong ka trade Klaim ke. Toh kalau siapa ni firu, marba bentar kepada ia kerja sisa ban murid kalau kerja sini bertahu. Dan kalian kajongi hak aku tarik jom naimi arjar aku stan. Ngirayo ya kejubab jong ka RTI ka bangi file ang tiap KHADC. Badi kan kam dei bat mai kam bangi seperti supaya ba manus nang hilia. Manus nang hilia ada isi ka jong no jong. Ban tip ya kerja sisa. Man hakane ka arpo tu jom naimi ru ngirayo ya kini ka RTI reply bat ka jubab kono ka masai ha. Nakaliang jong PIU jong ka KHADC ula pentip ba nakaliang jong forest ka council ka dan kumba arpusan ligi ban nakaliang jong trade department pada kidon siho li takigi ki ba ka council ka pendia total along by khandreu ba siho arpunreu tuli ka arpusan ban siho lai pusan tuli kita kigi jong ka council ka ba ka council ka pendia ban nakini ki lai pusan tuli ki arpusan tali kidan be kakandai tali kidan be pori boy district angke tekene gede ka juba to bang iyo na lenga jongi but kabadai but gate to kini ki trade department ki badai totally ni na lenga jonga district council kala IY ki brushima but karukom IY rukam dei garanti ba khat da data open tender ba khoi ke bosuba handai la shu application ni kat tu kat ni ngut kibreu bat dalam kan council kala alat ya kini ki kit cuma tu department kibaran total totally ban nakini totally santali kini ki kit kidan tak pok ribai district pada Jadi lalu bapi sedang memerka nasutu bapi jule kan yang kapos kapor kejuwa tu ki jeng resistance jeng ki tol ki jadi kanun kini pergi badong kiba kam ke hidan ki jaka kiba miaha maka dari ki areas kiba blong bandai bandon ke ki pi dakat yang rajongi kat komunika RTI ka bangilap iyo iba hau arja alpusan ki git ka jingbun tam ka di arja alpusan mana lu aja kat kendai arpu arter ni rayawat bat ki git ki dan ki aku arli ki dan ki badan dan ki sinam badan aku sautli mentau sinam jong arja alpusan pada ki git ki dan ki babun tam kita pada alpusan tli jong ka forest bat jong trade department pada kini ki sinam ki ada ki git jong ka trade department ki dan pratli kita jadi mentau arja alpusan pada ki apa siaka si hautli kani ka de ka jing batai kat kum ka RTI beting kam de ka balik sing shoot how mangi but kini ki git ki babu ni kum ba ngala pentip mene ki don kadang ka location jong ka git kadang ba ngala pandu ga jing thu jong ka git ba pibu git ban le ayu de ki babu ni ki don pori bai ba ki don bodan kuma di har amolun da siang yam hayong khuli nang ta de ki don ru ki ba don syaki ini ki bental singim jong kenika industrial area ru kidan hangtu ki don ki gate ki badak pori boy ra southwest su kadan ngam baka bun kan chati ba west kasi hill su kadan ba po east kasi su mi tip akia po moyong until kidan hi te in total pada ini gate ki long by total ba 3 ba forest ki poisa ko like something gate ki badak su gabu jadi ke jong pilong kata kerja requirement necessity kadang ijong pi necessity bandot ini git snow ba dari distance ni git kalau badan kam pi daga ba shai ba kini ki git ki pta ya ka dor jong ki mar ki mata ki babon ki babai ba pun kam jor te kumbala pau nakaliang ka kiseng jong kitrap kilapan pau kate ka ding so kya na kini ki bon ba hilum ni kitrap ba ki babon ba ki ya men mi kilum kitrika men mi kamun Om don kata kajing pek perman kilum kumno kilum dekat nanti ke badai ne kilum 4 hari bina
Te kumolong hi ka ni keren bai kata ka rem jo ki mar ki mata ko pai ba hi yot ku yo ut yo nam bai ka ni ndai la ki giet ki dan kan ni ka wai ka giet ak siu lai spa siu san spa tangga te ka kendai ti giet tang habar ni ta mundur ko ki la ka tu ka tura ko kit yo mar mata kon ra yo mar sini automatically ka dor jo maru kan ki to ka bamon balingi persang ban address yakin ki gate ki ba bunga nakaliang jongi kilong unnecessary kimdei ban bun adu kani ban ya kani ko ka ba syai ba ngila kamdei bang ikan menta ngila kan ki isi di badan la bun sen ngila kan ki isi badan ban address yakani ban nakaliang ka jongi awan pihak din bakawan party jong ka VVP ban sinsya apa sel kadang sya ta kermen kadang sya ka jing kemut ka jing kermen ka jing sanya kadang Malaysia kini ki jingkut ki komplain ki bangil ai ki diskonsul ka por borem lesi mentak ki urlo ti endai ke bososi lada kim address ya kani pada maka jing tumuhi kedai ban penkoi kombang iong hi naka leng ka jongi ngai asnyo ba kini ki git kini jong ki isi ki barem ba dan nadu por ki bamensua ti kata kamde ka befitting le ka jubab bo beng de banong o bra dan nadu mensua tinggal don lang haba ka jing kamu ka ribat penbahai ki ibala maklake pi balai kira ki bo mensua ngin weng ngin penbahang penmiat ya kani ka kam ka ba le si ka ba bakalang ngin sange no e ka tang ka jing kamu ka bangi anglut na kaleng ka jongi henry ki ba bon ba ki giet ki ba ngila yo kertengan ni ki joka forest ka di bitang kawi ka collection of royalty on minor forest produce kadi tangan ni hengi ki nong ni aturap ki ba tanghu ne ka ma ki sing ki mat ba mbi tang ki kali ki bakit ki forest produce ki ba bon ki kali ki ngaplang ka ni jing lung pisa but kani kadi ka benta joka the council ba kadi ka subject joka the council but kadi ka council hi ban address ya kani ka benta kumbang ilai community badai ban pendu ya kini ki git ki bakta pada ya ka dor jo ki mar ki mata bo pai ba punun kam generally badru lada don kam pada lada don kam kini ki git ki ba le si ki ba happy bantu kecengkar pat nak kalian ngajongi bangin discontinue ya ka ai ka ba practice ka ba ki isi ki bare milale ka bangi so ka dai ka kalian ti ka ba bakala nang ni sakman hin ai da ka open tenda ngin ai ko open tenda ngile ga system ga ba khoi ke ba suba ba kanang ba ki badai hok ban yo kin yo kamdi ban long ki por ki bare mi ai ki ya ki bre ki bang ajan ya ki bre ngi itu dan ki bre juga party kata kan long kum ju long mun swahi kam dan jing pher shu but ka ba kongsan pa de ka mat hang ni ka ba na kaliang ga jongi ngi kam sim kya bang ibu hau dak chikli ba ka dai ba ka disikam sil halor kanu ka provision jong ka ai kabu git ya katrit department maka para it jonga siksidu kai bori ka dis council one ra ya trading my non tribal regulation 1954 but kani ka regulation ko ang ba upar jala di benda ni kecil but habaro ko wi ka an kamdan kanu ka ba kitho ban ang ba ka dis council ka kala ban bu ikicegi te ngim song thu ba kini ki si photuli ki giet ki ba ka trade department kala bo ki don na em ya ka jing pen scam da ka ai ko mung so thu mang kam dat ban na ka daw na ka leng ko jongi nga ha ka ni ka sni ka ban kong jong tio ban wan ngin sa pha ko ka si thi ban pan jing sai na ka leng ka disco sai banang no kila derive ni yo era ka bor ban bu ya kini ki photuli ki giet jong trade department ban bamban singin haban bu da time frame lian rang bala ka discount pada ka sngap kam pencai pada ngin kalian ngojongi pada ni happy ban sim no da kiwi kila klin tigi bang ila pun krel wahi ani ko mang mana kadai ka kamram jonga discount bat pen bai kun rom pum ka kam ngojongi kare ban kudo na da discount le si ka jing bun kam yoi ban kudo kita jing donan jing bakala ani habakat do ban community ba kini baro da kalian ka discount kin sim kya ko mo ba powel na dang i ka statement ba kidon tang light tili kita ki gate apo Riboy district tingi simba ka le si ka ka bakala kan nila bakala pa iba marka RTI kam ang kumta ka RTI ka dokumen ka bang legal document ka bang dei mla ban thong but ka don hang dia khamat ka jongi but
ka jing si sai ko ong ba hari boy kam dei tang lai ti ki gen te ka jing sungo jong pi long ka pi sungo ba kadang ka jing ka ka president ka isi ba menta kadang ka jing ko ne ka jing ka homo ba kem pendek hal ne long ba pin wan so pat ba pin declare menta kem ka proper you know homo pi sungo kadang ka i bata ha ka mo pi ong ne ba bidon ka jing kerman na pas dang pinta ka i ka jing sungo ba ka i ka jing pi menta pi na kalyang ga jong hi hoi na basdang nomor ba kakung gi jikular ma bar gi gi pai bai kakung jikular don na ka jingkerman balik sinang le sakma ka district council kan fair kan long sisa ta kasti banyada ya ka jek bere ba jongi but handling in the UI pada kini gitu man kam tam mo ong mane la da na kalyang jong dong extend jong ka isi jong district council un ong don tang lai tili hi git kata ka thausa ka da ba kim dei ki kentin ni ba sisa kim dei kentin ba sisa nomor ba ka RTI ka batai dok moi pada dia nak kalian ngajong ingin laban kedokti ya ka function juga discouncil tadi ketika ka discouncil ban masuk tu dalam di dah kan kalian tingin penbah ingin penmiat ya kalau kontrikam dan jongki swa bat penbah penmiat pada ya kalau kontrikam juga KCDC baru kau ke ko pila ben ong sinjam ma pensasyon te kidan nang isa kahang lang nadin nang kadang dan mo kata kajin nek mi kmat ng pibe ban ikandu ikini concern em ba pina price ikini ki am kadang nak kalian ngajong ingin saya kendu hoi RC nilai kendu ya isi yang boron dekat jingkerman biang atau poru ban gabo susi kalau ka e bang ya keren mangila sawnai mentah ka citi ka bang ila ai halor ki mat ki curah ki isu juga cek bere boro ngai kelas susah kot baik ma mensuakan itu ipi abang ile jadi council man kedau ki cingdora je bakalan ni sok thok ba kis kam jar lai kim dan kata kamon ti man le ti hoi kilong tang nim la on pen bor ene hakan ni isi la khmi ti ba ni da pha mi ro jing so kan dar ga jing pen phai khti mo la ni kin pau ki kam ti ni kwa ba ban le ban pen i bang sagar so so si mo ti ki mat ki ba la pen khre re ni kwa man pedap i we ti ni we kuma i we ni ki mat ki ba nentong ma so wan ki isi ki ba thmai ila le ra spo usiam ila ong halor ki jing kedau ki provision jong ka an ki basai ba ban penkalano ya ka idi rule ka basis pa arpu pra jong ada council ban tho no ba ubala ban thebu da council di mandi tang khasi bi ubala ban thebu da council de ni ikataru kampat poison sonoro ka dak sakut hi de ni persang menta ong ban ngin ya pen i pada sekiwai ki jik ki bakan diskonsul kan sin kia kan pen bahakan pen miat dengan olah kawai kan pak dem ingin lit pen bon kam sekiwai ka ene nak kalian ngajongi kumba ngalak juga nang puas ka por ka kamram ngajongi ingin pendek ala nabar kum kaseng ke bagai asimti ban keren ni kimat ki jora ki ba don kam ban keren ni happy ban keren nang mentara jeng bahajeng miat jongka jongka jek ben riwi lembaga diskonsul bad hakini ki teo ki benai ki banwan ngintang ya kendui ya ki nongeram juga diskonsil ya CM di EM ki per ban pensneo ki ya ki ki jingge ki bangi ngilap tumka seng gajongi kraba diskonsil pada kala penha pembe ki juga ini sekali buka kali pi kadika sepang kadika root no pi ong pi kababon he ya benda pe ya hari kasih berapa kababon ni kadika ne ka jubhai kababon di to bi te kelak menong kali gini tapi kelak bakal di commercial route bakal ya connect bakal ke state dia kai gini ngatai ka jengkeli ka fikeli ka ba dai tam marba ka riboy district ka ka entry ba rong lot sini sebut na tak tahu ki bon gate ba hapo riboy pinong na ki santli ki gate ada ki sport ki gate jong ka trade department santli kin tanda riboy te ka kadang daw bakilong ta na marumang tu giwan lu kali baro ka let's say ka jinglum ka khambon but da borong ni pay kini hirit no ki ba ki lum mo de nga so lah man pa nganong kren ya sibon tiligien henry kawai na ki gate ki bodo nang ti po industrial area jong forest ki jingtip ki jong ki dan ba mensua ke jinglum khajana nang tu kalong bai ba do na tam lai ko hajar ka stio makadan ke jinglum ko biang nang thina po kagi khadam thia po industri area miam kene ka jubak pa de ka bang yo san phoi hajar lai spa ka hasibanai
Thì ông bà lệ xe cái chính lúc mình ta cả đúng này mà mình chua lại po aja tengka aga sitio mình ta pada santuy hajar lai sepat tengka aga sibenai tingi sotu ba kini ki jingdon jong ki giat ki harap ya kadis council tani harap ya ki katto kat dengot ibreo letari dak jingli ba ka kadis council ka haban coba nomor ba kemudian orang mai hoi kadis council karon ni kabor kan bo ya cek ya dan kadang ka provision ban kembali khantam be ban cek ya ki cloud ki tak ki jongi ya ki mar cloud ki jongi thì các bạn công sản bắt đẻ khi này ki contribute nữa em ka revenue cho cái HDC cái ta đi trên cái lĩnh vực các bạn người happy ban ya pet bini ang ni sekaman maka bapau kini kidor ki ba mentahin asi nam tharai ba ki yarap sibon ya dis council hoi mono mala hoi sibon te Kemudian pimpinan dor kamlong uniform ne ka kam long uniform kadang kalau bagi kerman juga nak kadang ka rate bagi fix apa ke HDC em ka dis council ka fix bi karin ma lima ka work order ter ma ka de ha bai ki work order ki ko isla karin he ko mau ngai pi mene kini ki jinglum ki lo aktif ba men mi balik kami da ki trok position ban siapa ki trok ki bayak mi ma kim de ki kali ki barat ki baria ki ya men mi te ki ba saktar ni ki trok ki kadang ngaso thu ya ka so kya ka jong ki ha ba ki salum na ki khan reu tu ki khodop sin ya ke kadon ka cik khata ya ka kambat ka bawai ki mar bare kami ki bun em itu kador bala bo kon sumu baca ki manu baca ka jingkali ke kata ma bong kamba pawi bala pentip ide ke daga ki seng tu ki trop yang ba ki dan musim asba dan musim laisba dan musim sansma ya kamlong uniform kan ka re ba kan ka bagi sim ka dei inline ba ka ai ka ba ka disang disang tu ka tharu wintik ya kada ki nei ka mogong ka disang tu ha ka ai ya ka wo kada ka don ya ka re ka ba ya hab hiban but nei ba nomor ba ada ka men mi dunia te ngimla ban sisanya ba adon yang ka jing but kenti ka jing betha pada ni